ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi bat ke bapau baha ke admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Ka Grace Institution Bangalore ka college puli nursing ka babhatam na kabenta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kajing Ther Lapbah bajur menta ka step ka khat santerik ujulio kalawan ra ka jing theng kali ka bajur ha Ejhd Hills ha ki benta jong ka thain lum snong na ka da ka jing twa Khyndew kumjur ka jing tuoj ka umsaw ka bal penjot pa ya ka Surok hak ba kali kim lai chu banyat kani ka jing ja ka ja ha ki thain lum snong ka bade hajan ka tol plaza bat kani ka Surok ri ka baya na goa ti silchar lingba ka Ejhd Hills jong ka jula Meghalaya habawa jing te phalo kani ka jing ja u he phulet ka Ejhd Hills u giri prasad ulai thu bakala don shisha ka jing theng kali kabade nak da jing twa Khyndew ban mau hak te Surok kabakta apat ike babun ki pajba balej bawan lingba kani Surok kila sakut namar baha ban maramat ne pen baha ya kete benta balatwa Khyndew